play pi baro ni pedang sopai pi syaka tup kubor menta ka janmin shwaban pa shaki kubor ki babnya nginya pechwai ki mat bakongsan Ajin kren Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi haka Hindustan Times Leadership Summit Hanong Ba Delhi. Menjer Menteri Katanat ki Kamyadari Rajnath Singh yaka maternity, child care and child adoption leaves yaki longkami ki badon habaro ki kam shipai. Lapin kot no yaka jingalap election ha Mizoram bat katto katne ki benta ha Chhattisgarh. Ai jingaro ki riu pau khmat ka Jalaya Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi halor ka jingpin mi ka jong u ya ka kerteng uwo kyang nang ba ha ka program Man Ki Baat. Badang ya ka jingale ka ha pedeng ka India persha ya ka South Africa ha ka ICC Men's Cricket World Cup kamai u Virat Kohli ya ka spa run ka ba sau kendai ka jong u ha ka ODI. Ki khobor ki babnya Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi ulaong bakam don jing AA haka election arhajar arpsaw. Haka ba ai jing kren haka Hindustan Times Leadership Summit Hanong Ba Delhi hinnin ka janmiet. Modi uang ba ki nong shong shnong kari kin weng ya baro ki jing at kershan ya ka BJP haka election arhajar arpsaw. Ukdaw ba ka sarkar ka jong kala weng ya baro ki jing man penlong ya kari India ka bakiyo. Ubatay bahaki sans nem balala hadok khatlai klur ngut nong shong shnong kilalat na ka jingduk. Ubanjur baya ka jingduk omla banyale da ka ba superta haki surok hinray day lengba ka jingwat lat wat linti. Menteri Katanat ki Kamyadari Rajnath Singh ula ya ka jingmanjur ya ka maternity, child care and child adoption leaves ya ki longkami ki ba don habaro ki kam shipai. Da ka ba ya kaliang bat ki ba hab hagjo ka kerdan. Da ka ba pinmi ya ka neka an ka jing ashuti ya baro ki longkami ki ba don baro ki kam shipai ka long ka jo ya baro la ka day ha ka no ka kerdan. Kaneka rai ka ya ringkat ba ka jingyo I jingai jong Menteri Katanat ki Kamyadari ya ka jingyo ya shimbentalang jong baro ki longkami ha ki tanat shipai la ki day ha ki no ki kerdan. Kajialap election na kabenta ke election ha Mizoram bat kawat ka baningkong ha Chhattisgarh an penkot no mendagasngi. Ha Mizoram an penlong ya kajinga thap vote ha baro Saupho Tali ki constituency but arpho na ka Khandaipo Tali ki constituency ha Chhattisgarh lasngi ba ba ya kajingyo vote an penlong ha kalai tarik jong ubnai ubanwan. Ka election commission ka kintu ya baro ki sengsan perthai ban pentip sha kinongyalam bat kinongyalam election ban pentikna bakin sange ya baro ki jingyalap ha baro ki liang. Dang Shen Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi pinmi ya ka kerteng ukyang nang ba ubadai unongele lut bapau kathan shate lamingi hakaway na ki benta jang ka program Man Ki Baat. Uwo kyang nang ba uday usamla ubayeng scam ban persha ya ka sinshar bilat. Ukyang nang ba ulong unongyalam ubombun ktien henry ubakloy da kakam. Baday leng ba kane ba uyo buram nakipat ba kathan jantia. Hakabaya day bat kane ka jing ai jingren Modi President ka Senra Jawai uba H-Toy bat President ka Kyang nang ba Yasyat Knam Memorial Society Jawai uba Chibor Najar kilepen pawe ka jing ngongo. Ki ai kuplay yo Menteri Rangbadu Kari halor ka jing ithu ka jong yo Kyang nang ba kum nong yele lat lut bapaw ka than shate lammingi. Ten jong hakal da ki kriten jong Rangba Prime Minister jong ni isno ba ka jingkemen ka ba do kata-kata ba ni kum gi ibri ka ba rit pai ni la yo ban pau cha ka ri India hi baro ka wai ba ule u khlawai ri jong ni ula Prime Minister ula itho u bat ula pendan burom bi u ta ka jing lengba ka jingkran jong u ha ka Man Ki Baat ka no rim yong wo kian nang ba to go gi ni le lai loi nei ban ta ka ri ba gi jai bru he yo gi ya gi sin sar ko khoi ko miet ko ba ko lai na ka chang cha ya lam bakla ha ka jin sin sar ri nong we
Uba toy ula batay baya kabasa jong ukyang nangba labu ha mu liksu kabalong kajaka buram ya u. Iri kuma ar lalu ibade idkot kakyang nangba Yasyat Khana Memorial Society ila batay syapang kijing hikai ukyang nangba bat kibalong kidaw halor kajingla kajong u banyakon persya ya kibilat. Ya kani ka society la ay ha kakerteng kajong u ban pensa nam sa buram ya u. Ya ka remain maga ya ka pai ne ki ing jong wakyang nangba labo hakane jaka namar ba kum ka jingai ki jongi ba hakano kono ki jingyap ada kade ki jingyap accident ne ki jingyap ba ki jingyale mensaw ne wan kino kono jingyap ki balong unnatural bamdai jingyap ba nak ki kujut ni pendap ya ka niam ya ka jing pendap niam ga thang hakano kono jaka hanrai ya ka eng ka shuru jong ki kade ban poi hakane jaka Kajing rakhe Jubilee Ksiar ka basaus ni jong ka Diocese of Tura la pedlong hamadan ye lekai ka Tura Don Bosco Higher Secondary School nado ka tarik hadu ka san tarik mentau benai ya ka Tura Diocese la stang house nam ka khandai Spanyol pulai bala Don hadu saupunyo tali ki parish hopo kajing pet ka jongka ki riunget Catholic na baro ka than ka Garo Hills kila wan bane shimbanta ha kani ka jing rakhi menda ka singi ka balong ka singi ka bakhat do jong ka jing rakhi da ki hajar ngot ki riunget ka balang Catholic kila wan bane shimbanta ya ka mas Ikamas bakod lapan long batlam kamat da Archbishop ka Guwahati batru ubade u chairman ka North East India Bishops Council umos Reverend John Mulachira umentri rangba ka jilla ukanrat ki sangma MP jong ka Lok Sabha ka Agatha ki sangma bat ki wei kinong shakot snobha kilaya don ringkat hakani kasni Kajingya lang penkot jongka Vigilance Awareness Week arajar arpulai lapenlong da ka Power Grid Corporation of India Limited ha regional headquarter jongka ha lapalang Shillong. Ha kani kajingya lang uba H nongplo ubade u State Information Commissioner ula ajing kren Shaki nongtre bat ki bahayeng ha sam jongki kum ukwangsan. Yu Kataki Executive Director but u LK Kachkumar Chief General Manager but ki wei pat ki he ki han jong ka Power Grid ru kilai shimbenta ha kani ka jingalang ha ka ba u Kataki ula banjur babaro ki nong tre ki dei banya tre lang panrat tingkhong yaka kam bam sap bat ban ong em yaka Vigilance Awareness Week is observed under the directives of Central Vigilance Commission. It is to make the nation corruption free, transparency, and every aspect of our life should be corrupt free so that we can make our nation a great nation. And we should have some transparency and we should follow the all guidelines and directives of government so that we can run our system for the benefit of all the people. Hakaway na kilat ban kintiw ya ka Roy Kapar, kaway ka kinhuan ka badang Shushna Thamay Hathem Riboy District, ka Riboy People's Council ka baang nut bantre, na kabanta ka baha kamya jong kibriyo hakate kathan, kala pensmay kidkot nong kit kam jong ka. Ya kani ka jing pensmay la panlong hinnen kasngi ha District Library Auditorium Hall hanong po. Na padeng kinong kit kamba Thamay, uba Jason Lennox nong room ula long u President, kadba uba Vincent Sokway ula siya ajiet kum u General Secretary, pad uba Misentron ula siya ajiet kum Vice President na Lorki Waypat. Kajing tmu jong ka Riboy People's Council ka long ban pin or long ya ka thong jong ka ban pinbit pinbiang ya ki jing dan kam bat ka kya ka shan jong ki nong shong shnong ka Them Riboy District. Riboy kibiet ke jongi subanai kablay ki ilang ba kuna depan penting usaj ngakhwat ngawer ya ki samla nagkelen jong ka Them Riboy ka Riboy People's Council kan de ga sen ban yale khan kan din nakam ta ki bat ki jura ki bagi dur bat kai no sama labian bat sange no ka jinga puhiu ka jinga bishni ka jinga mo ape ki khon samai jungi shisen kasni kin sakma namar bakam dun ka direction ka babian lagi ko akan training ka baba ailan iki Katanat Cardiothoracic and Vascular Surgery ha Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrims kala job ha ka jingput ban sumare ka jingpang klongs na bakam pair balatip kum ka visions ring kabadon lang bat ka coronary artery disease ya kani ka jing sumar lale da u Dr. Amit Malviya bat u Dr. Don Boklenser ya ka jingput ya inong pang lale ha ka laipoi tarik ubnai nailar arja arpulai da ka kinhun jang ki Dr. Balalam Khamat da u cardiac surgeon u Dr. Reuben Lamyaki Kenta bad u Dr. Tabang Yitan.
Kakenhuan jang kinong mi khmat kari Amerika balalam khmat da Secretary of State u Anthony Blinken but u Secretary of Defense u Lloyd J. Austin III ken wan poi ha New Delhi ha katayaw banwan na kabenta ka jingalang ministerial dialogue ka baar puar. Kani ka jingya kren kan wan ra ru ya kren san banya kren ya kimat ki bahalor hapadeng kari Amerika ba kari India banya kren shapang ka kya ka shan hapadeng kini ki artli kiri kum jo ru hakeleng ka parthai bat ru hakbayadai bat ka roy ka par hakitan Indo-Pacific. U US State Secretary u Blinken but u Defense Secretary u Austin kenya kendo economic khmat nakari India bakentop yo menteri katanat ki kambari u S J Shankar but u menteri katanat yadari u Rajnath Singh kumjo ru yeki wei pat ki he ki han. Hakalimpong ICC Men's Cricket World Cup ka jingele ka happening ke India ber ka South Africa kalaya Chaprang ha Eden Gardens ha Kolkata. Ha bakut jog nga innings maningkong ka India kalabu ya ka thong ka ba lice pa arpinyo run na ka benta ka South Africa. Nakaliang ka India u Virat Kohli ulala bantiet shispa iway run but kinjo sya saupu kanai tali ki shispa run ha ka jele ka jong u banya rengkat per ka spa run jong u Sachin Tendulkar. Ka India kala job ya ka jingkenting pisa bar kala jiet bantiet ningkong baro artli ki kinhun kilele ka hinyo sin hadu minta par ke India kalalong tangmaka kakenhun ka ban pat syarem watang shisien ru ha kene kalimpong kat bana kaliang ke South Africa par kala syarem shisien ke India minta ka wan ha kerdan beningkong bat yo kat South Point bat boat sa ke South Africa ha kerdan baar beda kat our point minta pat ngenya pet ya ka jinglong jingman kesin beneng ha shilong Kajing shet kalong kat kendai point iwe degree Celsius, pa kajing kriat kalong shipo point san degree Celsius. Kajing skam ka hau kalong riu pulai na kashispa minstep, bat prapu ar na kashispa janmien. Kasin beneng kala banrang hanong ba shilong, bat haki jaka ba markap bat ka. Shuaban poy siya kabukod jong katup kubor nginya pet say siyan yakimat bukongsan. Ajin Kran Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi haga Hindustan Times Leadership Summit Hanong Ba Delhi. Minjur Menteri Katanat ki kamyadari Rajnath Singh ya ka maternity, child care and child adoption leaves ya ki long kemi ki badon habaro ki kam shipai. Lapin kot no ya ka jingya lap election ha Mizoram bat kat tu kat ne ki benta ha Chhattisgarh. आज इंगे रॉकी रियो पाखमात के जिला यो मंत्री रंगबा दो करी नरेंद्र मोदी हलोर के जिंग पिनमी के जोंग उ या का किरतें वो कियांग नंगबा हा के प्रोग्राम मन की बात बदंग याद के जिंगे लेका है पड़ेंगे इंडिया पर शा एक साउथ अफ्रीका हा का ICC Men's Cricket World Cup कमाई उ विराट कोहली या का स्पा रन के बस साउथ कंडाई के जोंग उ हा का ODI Te parlok da kitu ki kubor ngila poi sya kabakot jong katup kubor jongi minta ka janmiet hadu bagin dia syam yang bat pila syai kesni kublay pi barok